Kaseng H&M mentakas ngi kala penlong e kajing e kendu bat ulam phang ka yeng dor ba thau an ka jilla u Thomas E Sangma banyakran halor ka jing penslam jong ka sarkar India ban pendrung ya ka ktien khasi bat garu ha ka khernit ka bapra jong ka constitution jong ka ri ha ka ni ka jing e kendu kaseng H&M kala dawa na ulam phang baki emle baro hak assembly ki de ban kranno da ka ktien la jong ka jongki bat ka sarkar ka deiru ban bu yo nong pen kala ktien la new translator kata ban pen kala ya ktien khasi sha ka ktien garu bat ka ktien garu sha ka ktien khasi u president jong ka seng uba lamprang kharbani ulo ongru ba katba ki MLA kin kran da ka ktien la jong hapo assembly ka seng pat kan nang pen klan ya ka jingdawa ha Delhi bat ulo ong bakalong ka bala pen kre ru ban net biang she Delhi ban pen long ya ka jingdawa ka bakham ting e ka jingi kendo jong ka H&M ya u speaker jong ka Mekhaya Legislative Assembly kadai namar ba ya katin khasi bat karo hak ar panyotrik jong bunai September jong sunam ya katra la pas ya ka resolution daga government of Mekhaya poga jingi lam ko sokar MDA 1 ko Henry hadu kini kisngi nalyang jong ka sarkar India kampat syamla ai kana ko ka signal balano en kentup no ya tin khasi batkaro syakrit pra jong ka tisi sa di India tinamar kata kum ka seng ka bada wan penlong jeki ha kalai tarik lombar jong snem rang sudap bangila semai la kular syaka ri benriu ba nginom song thaj ni yai pudin ba kat hadu ba indayo timatakas ngi lawan hangne bat uspeka namal ngitip syai baga dorbar ka session kan long la sisngi kan dotrek ngila kentu ya uspekar ba nado ka kan dotrek nang ne syakmat ba ka Mekhaya Legislative Assembly bat barok ki reu pungot MLA jong ka jela Mekhaya kum ka dak jong ka jing pen I se ka sarkar India watla kam sempat la implement ya kena ka jing kwa jong ka jela Mekhaya ka jing kwa jong ka jak benreu manado ka khandeu trek nang ne sekmat kat badon bar ba UMLA karo hapkan karo UMLA MA khasi hapan kan khasi barada UMLA karo suto ijin kan khasi ka sarkar Mekhaya kan haban bo daw na translat ada ukaro suto ijin kan khasi da ukasi suto kan karo ka kamram jong ka sarkar Mekhaya lengba uspika ki habbo na translat kenang wat pen I se ka partai pen I se ka sarkar India ba watla pimpat recognize yang tin rai mangingi kum ka jela kum la kum ka jak reu hapan pen kamno bat nila dawaru na uspikar ba phi kum kin ru pungot kno to an nang pen kam ma phi ha assembly nang e ki ga H&M adali bat nila ya turu hai uspikar ba ka H&M ka long ready ni abstang ya ka kuman batmai enda ka sarkar India kala form ni kutu batmai ka H&M long ready ba ngin lek ban ya ki daga kampeng e bat ngai tu hi ha uspikar ba ngim ton por ban suye ki jai jai kumbang e ki mana kene ka sit in demonstration hari ni larai ba daga jeki ke bajor daga cing ke be long ke bajolong bat ngai de betu hai ba daga hunger strike ke H&M kala decide na benta ba kine ki jingdawa jong ka jak benreu kine ki jing kwa jong ka jala Mekhaya kin yo no bat skor India ka de ban sngap ya kan ka sur jong ka jak benreu ban sngap ya ka sur jong ka jala Mekhaya ya liang jong speaker ula ai jing kubla yengi kum sen ka ba budin bat u liang jong iru ila kular ba aduk khandeu treki ban hap ban le kumbai kumbal ka ka ba ka sen ka ai jimot nomor pi ngi sutu baldangi kum kitrai ri trai muluk ni kum ka jela Mekhaya ngim penon kam ya kitin la jong kumno ngin expect ne kumno ngin ti bekas kiwe ne ka sarkar India ka ba Delhi kan simkia rangi simkia kamot ka sarkar India ro kan sutu kan jing simkia kita ki jing ya the jing ya tai jing discuss dengan seng H&M bagus perkara ha ka